Ka Synjuk Kiwaheh Shnong War Jaiñtia MLREM ka la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u MLA uba dei ruh u Myntri Sorkar ka Sorkar Jylla, Bah Lahkmen Rymbui, halor ka jingsngewbha mynsiem jong u ban pynïoh ïa ka kali kit nongpang na ka bynta ban ai jingshakri paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ. Ka Synjuk ka la pynkynmaw ba hadien ba ki paidbah ki la ud ba ym don kali kit nongpang ha ka thaiñ, na ka liang ka Synjuk ka la mih shakhmat ban kyrpad ïa u MLA ka thaiñ ban pynïoh ambulance ïa ka Nongtalang CHC, Jarain PHC bad Padu Dispensary. Bad tang hadien katto katne sngi u MLA u la pynïoh ambulance ïa ka Nongtalang CHC, bad ha 12 tarik mynta u bnai u la pynïoh ïa ka ambulance na bynta ka Synjuk. Halor kane, na ka liang ka Synjuk ka kyntu biang ïa u MLA ba un ïaleh shitom ban pynïoh kali kit nongpang sha ka Jarain PHC bad ruh na bynta ka Padu Dispensary. Katkum jingïathuh u Bah Daniel Khongsit, President jong ka Synjuk, la ong ba ïa kane ka ambulance ka Synjuk kan buh hapoh MLREM, khnang ba baroh kiba pang ba shitom hapoh ka thaiñ ki lah ban pyndonkam ïa ka. Ngin sa buh ïa kane ka kali ha kane ka MLREM. Ngin sa aiti hi Babu Siang bad headman ka MLREM Kampher ba kin shimti ïa kane ka kali ban buh ha kane ka MLREM ba kan long ka center, ka jaka pdeng na bynta jong ngi baroh khoit. Kino kino kiba donkam ki lah ban contact ïa u number phone jong ki. Bad ïa kane nga la ong ngin sa pynbeit bha ïa ka kum pynïaid hapoh ka executive committee kaba ngin sa pynlong shen ba ka jingïapynbeit lang.